khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka 12 tarik u Risaw 2022 ka la rai ban bret da ki syntiew ha khmat ka khyrdop jong ka ophis Main Secretariat ha ka 14 tarik u Risaw 2022 bad kumjuh ruh ha khmat ki ophis treikam jong ki seng saiñ pyrthei kiba la don lang hapoh ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba la ïalam da ka seng National People's Party. U President ka seng u Bah Donbok Dkhar ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ka seng ka la shim ïa kane ka rai kaba long kum ka jingpynrem ïa ka jingbym leh ei ei jong ka sorkar ban suspend ïa ki arngut ki pulit jong ka East Khasi Hills District ba la kynnoh ba ki dei kiba don kti ban kawang ïa ki bom pynsat khmat sha ki nonghikai skul kontrak ba la shah weng kam katba ki dang tur sha ka ophis Main Secretariat lem bad ki khun ki kti ha ka 6 tarik u Risaw 2022. Hadien ba ngi la dep ai ïa katu ka deadline ba long marpyrshah bad u Myntri ka kam pohïing. Te ngi la ïashong CEC kyrkieh bad ngi la rai ba ngin mih noh sha madan halor katu ka surprise agitation. Te ba ka ngin da la peit, ngin da la thew pyrthew ba shane shatei ba ka la jon ruh ka exam ïa ki khynnah skul kumne kumtai. Te ngi la shim pat kawei ka lad ka lynti ba ngin mih madan ha ka sngi Thohdieng ba halor ba ka jingleh ka sorkar ba ka kuman ban suspend ïa kitu ki arngut ki police kiba don kti ban kawang tear gas ïa ki nonghikai, ki khyllung khynnah. Ngi na ka liang jong ngi, ngi bat beit ba kat bym pat suspend te ngin ïaid beit ka jingïakhih shakhmat. Te hadien nangtu ngi la ïoh ban ïa phone bad u Home Minister. Te na ka liang jong u um ai kata ka clearance kata shai, u ong shi ong ba ngan pule shi pule, haduh mynta kan la ar sngi kam don kata ka jingpule, kam don ka jingpyntip sha ngi. Te ngi na ka liang jong ngi ngi la shem beit da ka sienjam kaba kham tyngeh ba kane hi ka sorkar ka la ai da ka tear gas, ka la ai da ka kuli ïa u paidbah. Te ngi ruh na ka liang jong ka seng ngin leit buh noh da ki syntiew ha khmat Secretariat kum ka dak kaba pynpaw sha ki ba kumba ka kyntien nongwei ka ong, "You give us guns and tear gas, and in return we give you the rose of redemption." Ba kin ïa kylla ba mut noh, kane kan dei ka jingsang ka jingïakhih kaba jai jai. Bad ngi buh ruh ba kaei kaba ngi leh ha kane ka dei katu ka trauma ïa kitu ki khynnah, kaei kaban jia. Nga kum ban shu highlight khyndiat. Ha u snem 1989 nga la lap ïa kata ba nga la kong maw ruh ïa ki military ha tu ka por. Haduh ba nga ta ka por nga dang don tang 4 snem. Te ngam kwah kaei kaba la jia ha nga te kan jia biang ha kitu ki khyllung khynnah kiba ngat ha katu ka sngi. Ba wei la isih, la isih beit, katu ngam kwah shuh. Te ngi na ka liang ka jong ngi ngin ai kumba ka kyntien hi, ngi la shai beit ba ngin leit buh da ki syntiew kum ka dak ka jingpyrshah ba ka jingleh kuman kane ka sorkar, khnang ba kin ïalehrain bad ngi kyntu ruh ïa ki khun ki kti jong kitu ki minister ruh ba kin da lah khie ki kmie ki kpa ki jong ki ruh. Dei ban ai beit utu syntiew khnang ba kin kylla ba mut noh, ba kin ym tuh shuh bad kin ym dei shuh ban leh bor hangne. Bad ïa kitu ki police ki dei ban suspend beit. Lada kim suspend, kane ka jingbuh syntiew ngi kyntu ïa ki paidbah dei ban leit buh beit man ka sngi hangta haduh ba kin sngew lehraiñ. Hynrei ha kane ka MDA nga ngi i ba kane ka democracy ka la kylla by the politician, for the community and of the religion. Ngam kwah ba kane kan rung. Hynrei ngi na ka liang kum ngi ba long kine ki concern pressure group, te ngi sngewblei ba ki paidbah hi ki dei ban mih. Khamtam ïa kitu kiba dang ap result police, kitu ruh shim ka jingkitkhlieh, ai ïa ki da ka jubab da kaba buh tu syntiew. Da uno uno syntiew ruh hynrei kin sa peit khmat hi ba kane ka jingïakhih ba dei ma ngi u paidbah ban hikai ïa kite kiba dang pass ïa ka class 10, class 11, class 12 ba kaei kata ka democracy hangne kin shai syndon ka paidbah. Bad nga kyntu ïa u district administration ba kim dei ban impose 144 CrPC ïa u syntiew ïa ka i paw bieit. Ba ha kano kano ka ri ruh ym pat ju don ban impose ïa u 144 CrPC. Bad sa kawei ruh kan don ar bynta. Lada ïa u ha ka jingbuh syntiew, lada kane ka sorkar ka kuman shi kuman, kata ruh kam sngewthuh kam ïapei, te utu hi u syntiew sa wan buh hajrong ka met ïap jong ngi. Te pylleng pylleng kat nga ngan kren beit kat kumba la shai hapoh ki lad pathai khubor. Direct ba ngi la i ba kumno u Semseng u sei ïa utu tear gas bad kawang shi paidbah. Te they give us tear gas, then we will make them cry. Ai ban Lyngdoh, katkum ba paw mynta ka sngi, ai ban Lyngdoh. To u DSP. Ngin sdang na ïaid na Motkiang Nangbah. Bad ïa kane ka jingleit buh syntiew, khnang ba ki paidbah ba kin tip ba hangno hangno ban leit buh, ka dei ka nyngkong ha Secretariat, te hapoh City President, UDP office, BJP office, bad NPP office. Ban pynkyndit thiah noh ïa ki ba ha baroh shi katta ba kim lah leh ban leh ei ei ha kane ka sorkar ba ki don jong ka MDA. Bad kumjuh ruh ïa ka HSPDP bad PDF. Kim don bynta shu invite paper te. Pyrthei ba stad ym dei shu ba bieit. Ong ïa ki ba produce ïa kita ki kot ki sla ba kim don kti, kita ki ba na jrong ban ai order, te ngi ruh ngin ngeit ki. Sheptieng te ngan ban ngan ong ïa phi kumba ngi la shi kren na ka por sha ka por, ngi sien ba ngi la mih surok, ngi la rai duh te lade. Bad ïa ki, lada ka sorkar ka kwah ban ïa pynibor te ngan ong ba kito ki syntiew ba ngi leit buh te sa wan buh ha ka lum jingtep jong ngi kein, ka don jingeh ïa u ba ngi haba ngi ïada sha na ka bynta ka ri ka jaitbynriew ba ngi kren ïa ka hok ïa ka jingshai ïa ka democracy. Lada ki khmih wat ïa ka democratic right jong ngi ruh ban share. Kino kino kiba don kti ha kato ïa kita dei ban shim action beit katkum ka aiñ. Lada ka aiñ kam treikam te ym ban share, na ka HITO ruh ka nang hi kumno ban shim ïa kiwei ki lad ki lynti ban pynbor beit ki dkhot ban ïaid. Em ka khubor kaba shai te ngan shu quote beit mo. Ngi te ngi ong kumne, "You give us tear of gas, we will give you real tears. Try to make us cry, we will make you cry." Tang kata ka message kaba ngi kwah pynai.